E kublaya pi warok ki pralog ki wasnyaw suk wo pat i ki video hau new channel te hakani ka video kwa open snyaw chape wa share u Donald Trump ya ka letter wa khut ya ka India kam ka hellhole hawa kam te yi mut hellhole we ne yi idaw khut ka US ya ka India kam te ton up ya ka ni ka video hadu wa khut khanang wa yo tip i ye wa sakhet teledam pu emu de subscribe your new channel snyaw bhai subscribe we khanyan how to bell wa em hai tu khanang wa yo pten cho cho phiu yo yi ki video wa thame te ton stangi kam wa man katte waro kinong India the chrai bhaki ya ka US hadin wa share u Donald Trump nin kasngi ya ka jingtho namo ka transcript of remark ha ka truth social yong o ha ka wada khut ya ka India kam ka hellhole kani ka jingtho to i yania parcha ya ka birthright citizenship hawa kamte yi mud hellhole hawa ong hellhole mud itha wa jaklia itha wa ma lani itha wam snyaw suk snyaw changai nei bha hell to ka du jok hole wan to ithlu te mud snyaw thoi hawa ong hellhole kiti ki content to ki wada kalam ha ka podcast da u American political commentator u wada tip pertuit kam u Michael Savage he yeto wa ipercha ya ka birthright citizenship ha US namo ye yo citizenship ki wada kha ha US ha ka wada khut u ya ka India ka wi ne ki hellhole countries ha ka te ka jingtho da ong wa ki man be na India da lai ki cha US hey por wa armet ki we itele hey por wa de em ki lakhande banai yo kha ye ite ikon ha US we hatin wada kha ye ite ikon ha US da wanra won ki ye waro ki payu para ki kor ki kha yong ki na India cha US we de le ki ye ni du yo citizenship don hi ha US kamte da ong u wa ka India mem uman loyal ko ye ka US dei wa ong le wa icha ya ka birthright citizenship stay namo i citizenship ya ki wakha ha US da open kala dur ko ya ka US we da ong u ye ni nei pha wa kwa u pendu pendam ya ka ni ka birthright citizenship stay nei pha hapo ka 14th amendment to US constitution ki won ki wada kha ha US da man ki nong US hi we u yo citizenship ki le ha US we da ong u le ha ka te ka jingtho waju man u supporter kinong India ha India kat hadu wada yo de chna u ye wale kinong India ha US de wakwa open kala ya ka US cha ka Indian colonies kam woman katte da jor bha ya kalam hajrong ini hei wa ka congress le da ongko wato u ya kalam u prime minister Modi wa u Donald Trump halor kiti ki contain wada panem kam wo khut ya ka India kamte that the register da ka strong objection dei wa ong le wa kiti ki contain to ki wam yi upriang da kinong India we to ki contain kalambeng contain kanchin India na anti India dei wa ong le wa kiti ki contain kta bahaki ya waro kinong India hadin wada viral bahakani ka post la kam chai won hi da pon bahaki wa ben ye kiti ki contain wa kalam ute u commentator we ka Iran embassy ha Hyderabad le da yada ko ya ka India de wa benjur ye te wa khut ka US ya ka hellhole we de wa ong wa ka India to kari wa khoj wa plia wa snyao tho we kari ko wada ku bha jakhmat hellhole wan to kari ha ka wa u president yong ka da mahampom lut u ya ki thau yong ki wi wan kiri te de snyao tho i wa ka Iran da back na ya kit ko ya ka India de wa ong wa ka US to ka hellhole we to ka India ka India pathan to kari ko wada ku bha ha waro ilyang kam ka US wa mahampan kut ya kari wa ka jaj bru yong ki wi1 nei liang u Christopher u spokesperson ka US embassy ha New Delhi da ong u wa u Donald Trump da jo ong bha u wa ka India to kari wa miat wa bha kari wa best bha we u wa sanchar ya ka le to ulok yong u da ong u kam ni kam chi benta u yada ya u Trump wa ya ka sarkar yong u khanang wa yo laj wara kinong India wo ngaj wa yo si na yo salia u Donald Trump ya ka India wa ya kinong India we kam wa man kat ni kat kam ka survey de em dang tam san point r million kinong India wa sa ha US te du kini don hi ki wa kwa open snyao chapi ye subscribe we like ye ki video khanang wa yo pten cho cho phiu yo ye ki video wa thame khub lai jibon